Ka Sankardev College ka la pynkut ïa ka College Week jong ka da ka grand finale hynnin ka sngi, ha kaba u President ka VPP u Bah Ardent Basaiawmoit u la long kum u kongsan. Ha kane ka jingïalang la kynthup ïa ka jingpyni ïa ka video lyngkot kaba la ai kyrteng Yes We Are, Watch and Tell, ryngkat bad ka jingai khublei kyrpang ïa ki samla pule barim. Ka jingrakhe ka la ai lad ïa ki samla pule, ki nonghikai bad ki samla pule barim ban ïashim bynta ha ki jingïakren ha ka liang ka pule puthi bad ka kolshor, kaba long kum ka dak jong ka jingpynkut ïa ka jingrakhe jong ka College Week kaba sah jingkynmaw. Efforts are being made by educational institution, as has been displayed by the college, to provide vocational courses to students besides general studies. In order to address the rising rate of unemployment problem, which is why even this college